Cristiano Ronaldo udah way na ki player bakraw tam ha ka jing le kai football. Henry menta ki fans ki bu ka jing kali. Hato Ronaldo unya le kai ni em ha ka ne ka World Cup arja punru. Naba house nam arja punru. Ronaldo unyo be kan jono ya karta ka pasta ways nam. Namar bun ki players ki song thai no haba ki la kotsha ka ne karta. Henry Ronaldo uper bak labak. Udang trishitom usumar bhai le de bar udang thep shibun ki gol. Kamet jung uru kadang scam mat karokom thep gol jung uru udang tebit bha. Tele se karta jung u kanamla pantan thut ya u banshim manta ha kane ka World Cup arja arpanro. Ka Kenhun Portugal national football team kadon bun ki players ki bidang samla como Gonzalo Ramos, João Felix, Rafael Leo. Kine kide gilawe jang kari Portugal. Te kaching kali kalong. Hato kari Portugal kandang don kam ne em ya Cristiano Ronaldo. Lese unom shimanta hamanla kaching lekai. Hari kaching start bat kaching alam nenti jong u kala panyarap shibun ya ka tim Portugal. Ronaldo ulaong. Katba kamet jonga ka island ngandang yelekai. Kata kamod lada udang fin ula banyelekai ha kane ka World Cup arja arpanreu. Te Ronaldo unyelekai ne em ha ka World Cup arja arpanreu. Ngimpat tip sai bha kasong ha ka fitness jong u ka performance jong u bat ka rai jong ka Portugal. Hari ka we ka long ka basai. Pada don ubala bansimenta ha ka World Cup arja panreu hakat kanikarta datang Cristiano Ronaldo. Sa ay girai jong piha comments bat pitikna ne em ba usi R7 udang yo banlekai ha ka World Cup arja arpanreu. Sngob ha like, share ba subscribe na kabanta ki Kubor Sports Kublai Shipon.